Ngidap da kijing kemen da kisungo yu blay bang yok ban pentip shapi baga podnet kan yok ban pelong yang ni kejeseng healing festival sa sisin mentapat kedai hapo sning. Bat ngila duai nam da ni kejaka ngila angnut bangin yok ni kejaka da shisha utrai la ahangi yang ni kejaka ya ka bangin pelong yang ni kejeseng healing festival. Katarik kalong duk kendash po khatwe jong ni benai December. But kejaka pat kedai ha sning patarim ketika madan football sa bypass kamdai sipo si sinong kedai sipo bypass kan ma ha bypass ka madan patarim kedai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya kani ka jinya seng healing festival bangangai ngini kendo ifi kita kisngi bat wan lam ki bapang ki sitom pentip ciki wei de ki bampat yo jingtip send link ba kani ke video share ni ke video ba kum juru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlok ke jong fi tap po status jong fi ya ka ni pentip shaki wei da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadai tangi kmi lenti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan ha ka singi Friday Saturday Sunday kendai sipo khatwei but ke jaseng ha ka singi Friday kandai ha ka por sanbaje but ha ka singi sa jai ngon artli ki jaseng kawai ha kapor shibaje steng minsngi bada kapor san baje janmiet bada kasngi utrang in don artli gi jeseng kawai ha kapor khatwei baje min step bad kawai pat ha kapor sau baje janmiet te nangi bu re ha jing duai nam dang gi jeseng bu trai un le ki kamba ha gi jeseng un kta shibun gi min sim bangi dang no ngi pelong gi jeseng kam de na ke ru re gi tang kawai bu jisu ang khile chi perthai ban yalap ya gospel shi gi ben re baro hoi ngilai yalap leng ba ka media lembaga television leng ba kini ki social media lembaga YouTube and re ngim hun tang mon shialap leng ba screen re ban wan ru shi ki snong bagi dong gi jong pi bangi ai ngu yu blai bau trai ai ni kalat ya ka bangin yo ya kendo bat pi ya ka bangin yo ban ya kren bat pi yo ban ya slok bat pi yo ban ya dwai bat pi bat nga danget bau trai un penlong ya ni ki jaseng ka badap sha da ka buram ke jong u nget ban lamba ki jing dwai ke jong pi ki jing wan ke jong pi da ki jing shit hem lang ke jong pi ngin pelong ya ni ki jaseng sha ka badap da ka buram ke jong blai mo blai nang kerku nang ibu ke jing dwai nang i share ni video ru wat klet ya ni ki singi kendai shi po khatwei jong benai December ni khat song bai fi baro wan ki bapang mi shitom badan jing jing ele jing im ki ba kom no ro ngi nget utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai ker kui fi ko blai shibun amen hangani ka pol nga kwa ban kren ya ka subject ba kata kalong what ya sai ding lang bat kita ki bam nget what ya sai ding lang bat kita ki bam nget ka babel ki thu ingi ba la don we shakri jong trai neu u nong bot jong Jesus Christ u sunran jong trai u tau de u Petros ka babel ki thu bo Petros u len no yau Jisu kalau nong ka bar fuar ka hot san busau ka ong onda kila kem ya u kila ya lam no yaki ban walam ya u hapo ka ying urang ba leng do u Petros tiu la bot na jingai tu onda la sliu ka ding ha pedeng ka plau ba kila ya shonglem u Petros la shong ha pedeng jongki Henry ka wei shakri ha ba kala yu I bau shong ha jan ka ta ka ding bat kala khmi shan ya u kala ong uneru ulong lembat u Henry ula len uda ong ku kan thai ngam I thu ya u anda kom ta shibet de wei pat ula yu I u bolo ong meru melong wei naki Henry Petros ula yu thu breu ngam long sakom ba shipor pat sa wei pa ula kren scam uda ong daga ba shisha uneru ulong bolong lembat u naba ulong unong Galilea Re Petros le thu breu ngam tip ka ei ka maong ti kumni ru kat ba udang kren la riu usiar ti try ula pai bat ula kmi lip yu Petros bo Petros la ken mau ye kita ke ktien ka chong utrai kumno bolo ong ha u haba umpat riu usiar ka ni ka sngi men len yanga laisien ti Petros ula kmi shabar bat ula linear ktang tadeng tang kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bomenta u Petros udei tau ba kren slur u ba kren songshit ba bat u ba kren scam ba u ong try la da sa bin stom me ngarung an lang sta se bending an lang la da yap ni yap lang bat me u kren ba kum ta ba u sngo kum ba u da IT si sa ba u da le sa kum taru Henry ka ja ka por ba u ni breu u ba kren slur u ba kren scam ba Henry ka lapoi ka por u ba un len no sandan yau try
Maka ta ke jing kren ke jong ta ke jing ong ke jong ta ke jing kular ju baro ka silong lenoi ka long take kom bala the e ka ma po ka ta ka ro ka pa pe klem ne ka we ru ka kentien klem ne ka we ru ka jing kren kala hot lut baro sharot balai ka daw ka long tang ka we babel ki thu ing ni banda la kem u la yalam no u balawan lam no u ha ying orang balan do Petros u de bot na jengai kat ba udang bot na jengai u Jisu mlele mdan mano ba kelia u mdan mano ba kren ya uru na maru ya marwe ba u bot na jengai ya u Jisu andre anda ha ba upoi ha kata jaka baladan ba pen me ding hang ta bar ki side ding hang ta ba uniru shule side ding ka ding ba pen me ki we bar hadin nang ta u side ding lang ha ta ding Tadai hang ta ken baga sapoi ka por hadu ba uda lenno sunan yutra hadu ano laisien ningkong la kali da kan thai habar la kali du shinrang balai la kali shinrang ulen baro laisien ka daw kalong namar ba uyeng hang ta banya sai ding lembat ki bagani ke jing kai ka ba tin jumlei ka kwa ban hi kai ngi ke sngi baga ta kalong yangi ki bangai ka dai ngi bangim dai banya sai ding lang bat kita ki bamnget ka bomot ngim dei ban ya khle jak tung lang ban ki ngim dei ban ya yang lang bat ki ngim dei ban ya sla lang bat ki ngim dei ban ya lang bat ki lani ban ya slok lem bat ki marka babel ka ong kata ubahok udan jedei u bat ubam hok mla ban ya kit lengkor lang ubahok bat ubam hok ong ka tin jubling ka an puli ni ka por sa yusin ya ka bangala ju puli men shwangan puli biang menta ba kata ka dei nak sti ka ba ars ki koren ka nong ban riu ka ni ka khat ka ba khat sau ter ka ong tu long pi ki para ba ya kit lengkor lembat ki bam ngai namar ka hok ka don ka jing lok yu bat ka bam hok ba ka jing shai ka don ka jing slok yu ba ka jing dom ba kris udan jing dei yu ba belial ni ba ngai udan benta yu ba bam ngai ba ka ying blai ka don jing so yu ba ki blai thao mar ngi long ka ying blai ba em kom bau blai loong an chong sa apdeng jongki bangan ya sngob ha apdeng jongki ngan long blai jongki ru bakiro kin long upai lang jonga da bagum ta tu ya mi no phi na apdeng jongki batu penya klat no ldp ong utrai batu wat kta shu ita ka bam kho te ngan priang ye phi haladi bangan long ukpa ya phi ru phin long ki khon chenrang bar ki khon kan thai nga ong utrai ubadan bor baro ka tin ru blai ka kran sai hang ni ba bangai bar ubam ngai mla ban yakit lengkor lang ubah hok bat ubam hok mla banyayat lang ublay tau mla banyayat lang tading ta kwa banong ifi ka nega sngi ha ka bayadai ba ka jinget ka jong pi phim la banya khle lang ha ka bayadai bat ka jinget dai lok ka jong pi ru da ka dai ka business na ka jinget lang samla na ka jinget shong tanga kwa banong ifi la ra phile ya ka ta fi bu ld ha ka jinget tading ta sin jumblay ka ai warning lupa ba phim long tat ban ya sno lang ban ya sai ding lang ban ya pen sai lang bat kita ki bamnget tading tau banget wa ban ya banget baru bamnget unya bi para bamnget bohok unang hok baru tau ba riu blai unang riu blai utau ba pop unang pop utau boman unang boman kwa bno fi la da fi dei bohok jong blai tading ta nei kle jak tung lang ba ngene ka perthai wanu kle jak tung lang ba kita ki bam pat tip utrai namar ba la da phi dang tlot kham tam ngam ong i phi ki bala khlan lada pi pidang i eka kiat na pidang i eka perthai lada pidang i moi ki jingdi ngakwa banong i fi gane ga sngi mentawa num le khlan bali sai ding lang bat ki banong bang skwa long perlok bat ki lada ki di kiat maki ngangan bam no tang do shau ani lada ki di maki ngangan di no tang da ka ngakwa banong i fi kanum la ban long kum ta hoi ha ka basin ka ban kong phila ban lai ndaka sin ka ba ar phila ban ngat khendiat ka ba lai ka ba sa fin ngat bin poi biang sejo tading ta lada fi so tho elde ba pi pidang tlot balada pi pidang i ya ga ek jong ka perthai lada ga drugs ka kiat na ga jing ya perthai ya auria ya tanglang kwa banong fi ka bha ba fin du shwai ta ki parlok mentam de fi si ya ki henre ka bha ba fin disconnect shwai ga jing dai ka jong pi bat ki khnang ba fin yo shwai ka borno blai khnang ba fin mi sai ding lang bat ki yo ba ka poi ka por yo ba fin long komu Petros bala but you try henre poi biang sha ka jing pai dien ban len you try tading ta kwa banong fi ni ka sngi ka mamenta telada pi sngoto bagi khat ipi melek picnic le ban yalet ya drive le ne ban yalet party ne ban yalet sigino no jing sngobha jong ne perthai lada fi deu bangai ong bm lada fi dei bet utau ba la pediang ye Jisu ong bm kham tam e lada pi pidang tlot badai ta kwa banong fi ne ka sngi ka momenta wat ai ba fi ne khle lang ya ka jinget ke jong fi ba ka jinget jong ki ne ka jingem ke jong fi
banyak klek lang bagai jim ke jongki tadai ta ktin jong blai ka ong ya kata ngi pulin ka sam ka baning kong ktin jong blai ka ong ka khang persya ya kata ktin jong blai ka ong komne so utau breu bam ya ke jing selagi bam man lene bam yeng ke lenti ki nong pop lemne bam shong ha ke jing shong ki berke ben ka babel ka ong so utau breu bam ya ke jing selagi ki bam man ka bot bam ya don je dai bot bam man lemne ubam yang gelenti jung nong pop lene ubam ya kubur lang lene ban ya support lang ya ta gelenti ki jong nong pop lemne ubam shong ke jaga shong ki ber kheben ne ban shong ta jaga shong jong jing kheben meno ban kheben ye fi du syaitan ban kheben ye fi la da pi hap yang am du syaitan ban khe fi ber blai ta un song si kan du syaitan ber kheben ye fi no nge le riu hok pi ni le riu hok ila ngop biang ni ble riu blai pet men syai di beriu blai pe mentah ke jing long perthai bla palat macam judi kiat mentah sedang di kiat mentah sedang menkeren segi ketien ki bathala thaleng men syam ju kren bo syaitan ur khiap ler ur khib ben ru yapi tadai ta ka bang fi kan ki mentah la pi dai beriu ki start pi dai ki beriu ki e utrai tu ya jan lang bagi syakri ki jong blai pini ka nature la da pi pe ki sim kin ji aher kulmar bagi wei pa ki jait sim la fi pe yu pukni uher patang para pukni la klieng para klieng la de tengap para tengap la da ki de sim khar para sim khar ki bats la ne kita ki lembit ki her para lembit fi mi ba kan non ke jing khle birds of the same feather they flock together ang ka tien pareng mo kata ki idiom ba kata ka de ki jing shi sha bla da pi de ki breu ki jong blai to ai ba fin ya flock lang la ne fin ya yai lang ba ki breu ki jong blai tadai kita la da video jong perthai ngam la ban ong ye kata pila ban lek ba perthai bala khwa ban ong ye fila da finang dona ka perthai wan no shi ki breu ki jong blai wan no ban shakri yo try wan no kala ka bobot no ba ka por kam dan shu ye ka bangin ang imsa ka perthai namar kani ka pop kan sajat no bala da finang sno akani ka pop utrain penjat ye ka pop bala da finang sno pinjat lang no bat ka pop tadai ta i no la da fi sngo thu be bagane kam long bagane shisha ka penjat ka pentron ka jim jong fi nganget pitip ya kano ka basni pitip ya ka babha nganget ba phim dai ubreu bam tip kano ka badai kano ka balai ubleu la tep lupa ya ka ta ka hapo ka man sim ka jong fi ka jing tip lem badeng ta la fi sngo thu be ka long ka bam dai phai no nang ta sha utrai badeng ta utrai kwa ban thau thmai ka jim ka jong fi bar kwa am penan kam ri fi na kam ta ka buram jong nga kwa ban dwai ni ka por man ta sngo ba phi dan ka jia dai man ta ba kita ki bam ngai pi sngo ba ladang am yai lam ba kir kin ong ba pile sarong ne pile le men le ne pile riu blai ka bhala da ki ong kum ta ye pi ya man ta shipor rekin se i ka ta kin se i ki so ki jong sim ki ba mi na ka jem ki jong pi ba kin sai kwa ba dia ka ta ngai ngai to ai ba ki so ki jong sim ki nang san na pi ki nang mi na pi ba ki long ki ba internet ba kita ken ki ba kran ben ya fi kita hai kin kwa ban yo alang ki ta ki so ken ya kita ka ba fi la yo na utrai ba ngai im ke jing im ka ba sobha bi ublai nai bho ino na pustunat ino tada ki ong ki basarong mat ong mlelei phim dei te basarong tada fi ong pi dei boriu blai ka dei ki ji sha fi long boriu blai na fi ong le asin fi dei him dei bale asin fi dei usin jong trai ka babel ka ong ki ta bala khot ing be long ki sins ki jok u tada in tawan smorem la da ki ong gum tai fi ta ngai tran ka khu fi ki ka por menta to long fi ka jing sha jok perthai bala da pia don lang ha jing trei nga kwa ban ong ye fi phim la ban kiar na ki na phim la ban pet na ki dai to long ma phi ken ho ka jing shai na ka ban ta jong ki la ki kran kitien sne wa nam bot lang la ki le ki kam sne wa nam le ya ka ta ho nga ngai phim la ban pinya khlat i na ki mar fi trei lang ka ju department se ka ju ka kam ka fi trei na ha yo hat ne ka jaka hang no ki school na hang no phim la ban ni khlat na ki rei wa num long pat kum ma ki ken tingi ya duai ni ka por man ta utrai ai bor fi fin long ki breu ki ba pen ker pang yel re bat ki ba pen kan tang bat ki ba em ge jing em ka ba khoi wat nom ya sai ding lang bat kita ki ba ngai yo ba pi phai din no kata ka di ka khubor ka ni ka sngi man ta trai ker khu fi ngi ni duai trai ni ka pon ga duai nam ta ni ki khon ki jama dan pring jong ki go trai hot ki priang i me ki tip e go trai ba ka ni ka jing le ga long ka ba baklan re ki sngo biet ki sngo le ran go trai ban plai ka ta ba ki kum le abadon ba ong ki ban le Manadok menta ka singi ngadwai bagi jing slur ke jong blai kan wan api mun sim khoi wan api ba pinot be banong em ya kata ka bam dei ka ba pen so bhayu blai pinong bi em ya kata ken ka pop ba pi pin pet nang ta fin kan ria nang ta ba ya ka ba pi pin bot bet yau trai ba ngai trai nang ka khu fi nang ai bor fi trai nang pen slap fi nang pen dap fi da ka jing pen slap blai ke jong o ba lam dan ke ka bam la
mau try ublay ulang ubala ngadwai ga ku jing peslek ga jom sem khoi nang to ya fi finem ga jim ga khoi ga jim ga bareu blai man pen sung bahab yu try finem side ding finem khle lang finem kit lang kor lang ba kita ki bam ngai ha teng ga jong ji sung ngadwai amen but amen try nang ku ya fi da fi kwa ban side ding di fin yo i ga ding ga jom sem khoi ndai ga ding jong parthai bala pen me da ki breu nei to ai fin long ba dan ha ga ding bala pen me do blai ka ku fi ngan sai shem pat amen